Ale tungin mani badam ngon tungin yadam khoseo khmat utrai nong thau jungi na baulong blai jungi pani long ki brio ka jaka phlang jungu bat ki lang brat ka kti jungu tunya pendam ka jing doi atrai bo blai pa jungi bapneng kalong ka bakhoi ka karteng ka jongme iwane ka bandam man aingu eme ko trai na barba mi sha sobha yangi kom ki khun ki jongme ki bamala sius pa da ka dorba ka snam ko jong khun jome Jesus Christ pengyo ban kiyo pa sachi sien chki yin ka bakantang ko jome komni ha kani ka no phai sngi jong kani ka sngi ka bakhoi ka bakhra ka bakantang ko jome ba komni ha bangi doni ka ban shakri ame ko trai isne ka banyala mingi nadu ka bastang komni hadu ka bawai no jong ka jing shakri ka jongi bangin sngo ya ka bor ka jongme ngin sngo ka jing don ka jongme ngin sngo ko trai ka jingalam ko jong ban sim ko jome abangin mi pat nak ni yeng ka bakantang ko jome try ngin mi ringkat ba ka jingkar khu ko jome ngin mi ringkat ba ka jing patmai bor ko jome bat ka jingalam ko jome ka jingim ko jongi ha try simti ki barok ki banyak ban pendap akan ka por jong ka jing shakri isu boti isu it isu shanial ki sangti blai ko jome pada ka jingalam ko jong sim ko jome tap ingi barok da ka snam ka bakodor ko jome ko try pen kantang ni we pi we bangin yok ban ma de ka jingkar khu ko jome sngo ko jingkhat karpat nampak ni barok ni pan ni dem ngingop ngingop pedang haga kerteng ga jong trai no pedam jong Jesus Christ amen tingni por ni pedang soba pi barok saga jing shakri lang jong ni hakani kan opai singi bar kumjur ya pi ki bala pan page na ki yeng ki sem jong pi ling ba kan ka live streaming haga YouTube channel jong balang i pedang soba ya pi ru kumjo inya pedang nginya petang ki jing shakri jong ni kan ka por da ka bangin yarwai so ka jingruai ka balai spa nyo na ka bathmai ban lai spa san na ka barem lai spa nyo na bathmai lai spa san na ka barem melong mami yanga ablai ka jing pinhun ha ka perthai melong khamha banyak ka spa bat paila kor tang shibet yo ya ka mensim ban it yu jisu nong penem kan kham sngobang ya barok lang bangala syam barok sautli tu khot jarwai ka balai spa nyo nang bathmai balai spa san nang berem Ilong mami yang ablay kajing ben hun haka kaspa bat bailakor hakaba jalan karikla atrai bamen wansha do aingan shem kapor kaslem mamdon mami haki jingku slai baropar dan ia milashai udar kajing sukjai kawan kerhai metang syupa dang shibet yo yakamen sing man it yu jisu no
ให้ชอบไม่เนี่ยลังชูเบลย์ก็จริงด้วยมันพูดเลยกับตัวกันนี่นะก็เตียนก็จงเบลย์กับปัญญาบัญชมนะก็ gospel ก็จงมัทธิวส์ก็น้องบัญญัตินักขัดกับขัดลายแต่บัดคำจูรุนะก็ gospel ก็จงยอห์นส์ก็น้องกับภาษานักขัดกับอาร์พลายภาษากินเตียนกี่บองกุมนี้ตัวสุดลิงใบก็ครดับบักหิมนะบักกลูดก็ครดับก็บัจจลานรุก็ลินตีก็บัลลัมชักบันจดบนรุก็ใบสุดนะก็ตาเรื่องก็บักหิมก็ตาก็ครดับก็บัวิรุก็ตาก็ลินตีก็บัลลัมชักบันเอ็มก็ลองขันเดียรุก็บัชเชมนะก็ตาตัวสุมารนะกินอยทุลุปาบัลลัมเลอร์ก็ใบวันฮัพีก็จันกบสนิลังบรอดเรื่องพวกกิลองกิสุรีบัพนจดนะกิโซจงกีพินิทูอีกีกิบริวกิจุเคจกิโซวันนะกิเดียงชาและนี่กิโซดมบนนะกิยุชชากุมตาอุเดียงบาบาบารออุเซกิโซบาบาหรืออุเดียงบามันอุเซกิโซบามันอุเดียงบาบาละบันเซกิโซบามันเล่มนี้อุเดียงบามันละเซกิโซบาบาลาอุเดียงบารออุบัมเซกิโซบาบาอันแค่นออันเบรดรูยอูฮากระเด้งนะบักกุมตานะกิโซจงกีพินอิทูยกีamu beriu barok ubaong hanga atrai ubanyo len apo kahima ki beneng hari uta ken ubale yakambon kupa chunga ubah beneng shibun kin yo hanga kata kasngi atrai ngingim shimla yalap haka kerteng jongme ngingim shimla beno ikik suat haka kerteng jongme ngingim shimla le shibun ki kambaru haka kerteng jongme anda kumta ti ngaru ngan ong persya haki ngam julai thu epi khelej no nanga phi ki baju trai baman di menu-menu baru bas ngawi kini kiktian jonga baru balik yaki ngan tharai u kum briu bastan balatei ke yeng jong u halor mau siang ti uslap ulahap bat ki wa ki lai shlei bat ki air ki lai be bat ki la sho e kata ke yeng ti kam shimla kolon no na ba la pensong nong rim yaka halor mau siang handai menu-menu baru bas ngawi kini kiktian jonga baru bam le yaki on tharai u kum briu babet balatei ke yeng jong u halor siam uslap ti ulahab baki wa kile shlei baki air kile yabe baki la sho ya kata kayeng ti kala klon baka jingklon joka kalong ka bakraw handai ka por ka ja bat kalong mentaken habaki nang yamani blai ki bashisha kin yamani ukpa hakaman sim mar ka bashisha nabok paru uwat iki bakum kita banyamani u blai ulong umensim ti ka dai ki bamani ban mani hakaman sim ban ha ka bashisha tu belain kurku yang bapule baik basashkor ke ketin ujungnya pendam ke jingdoi atrai bu belai kupa jungi ba peneng kalong ke bakhut ke kerteng ke jongme kanwan ke hima ke jongme kalong ke man ke jongme ha ka khndau ke ba peneng sasisian pada ke ni ke por no pai sngi ku trai ju ke ni ke sngi ke bakhut ke bakrau ke bakantang ke jongme Iwan yang bandam menangu emeko try bamasya sobhangi kum ki khun ki jong me try banyok ban kiu skini ki yang bakhut ke kentang ke jong me try banyok banya senglang ke kerteng ke bakhut ke bakrau bat ke benombor tam ke jong me ban syakri ban mani ban penkrau ban penon burom ke kerteng ke jong me ku try bakum ni habang iwan ban kiu skini yang ke kentang ke jong me try ni phla bangi long ta ki briu ki pop ki briu ki batngit ki badap ta ke jing duna sudah ku try tang si senjam ke lentiyat ke jongi bon ni la ham ni la ur ni la klon gin ku try bangila patsusi no eme ku try ringai ngu eme try namar ka jing ai ke bada biang ke jong mengi try namar ka snam ka kodor ke jong khun u jong uchi sukris ka basat ka bapen khut padangi bar ka bapen la padangi kumni bangi yo ban wan hajan jong me ban yeng ahmad jong me ban khot kerpa dia ka kerteng ke jong me ban mani ban syakri ban penon buram ka kerteng ke jong me kumni try habangi wan sajan jong me isne ke ban pen kentang ingi iwe pi we gin ku try kan rahan daga snam ka kodor ke jong khun mo chi sukris isnagin ko try ka bantap ingi baro daga snam ka bakodor ka jome baga snam ka jome ko try kan dolong ka bor ka sti ka jingira ingi hagan ka por ha mangi doni ban syakri yame baga bor jong baman ka bor ka jingdum kanum wan ban le kanum la ban wan male don bor male try kli halor jongi ha mangi doni ka ban syakri ban mani yame ko try kanum la ban wan kin ko try ban pensyang gi jing mut gi jing perkhat gi
jungi shani ba shatai kin ko trai rai trai baga jimut jing perkhat ka jungi baga donot ka mansim ka jungi kan penle jimut tang shame kin ko trai ba bhai isne kin ko trai kanan ye ka ban shimdi kan ke jing shakri ka jungi trai isne kin ko trai kanan ye ka ban yalam ya ka trai nalu badang sedang kun ni hadu bangin wai no kin ko trai ya ka bangin yo ban sngo ye ka bor ka jing don ka jong me ko trai hapdeng jongi ai bangin sngo ye me ba me ya lai lut hapdeng jongi ko trai ba yung man siam ba kho jong ba khi lai lut hapdeng jongi trai isne kin ko trai ka ban theno ye ka bor ka jong man sim jong me hapdeng jongi bangin yo ban man ye ka bor ka jing patmai ka jong me trai ba bangin mi na kan ka yeng ka ba kantang ka jong me trai ngin mi kin ko trai om shu ki ju ki breu ki mangin irung ringin mi ki breu ki bala patmai bor da ka bor ka jong man sim ka jong me kin ko kanrat ba bha ba hoi atrai kanrat yarap kin ko trai kumni habangi doni ka ban mani ban shakri me ai kin ko trai bangin shakri me da ka donot paro ka bangi ai tilot shame kin ko trai ba bha Kerang baka jing shakri ka jing mani ka jongi kalong ka ba pedang hun nakmat jong mebat kalong ka ba mes hobha e kin ko trai am ka bangi isuwan tangi ban pedap rukam kin ko trai ek ban pendap kin ko trai ka rukam ka jong long kristan ka jongi re ka bangi wan shisha kin ko trai daga donor pada ka mensim ka jongi baro ban angu e me ban pendon buram ya ka kerteng ka jong me lor kat kin ko trai bagi benta baro ki bangi nyok ban pendap kin ko trai ai bagi ke baro kin long kin ko trai daga jing penslek ka jong me bagi long daga bor ka jing alam ka jong mensim ba khu jong me bangi nyok ma di ka jing kerku ka jong me bat kin long rukin ko try ki bakhi sach akhmat ka khet ka buram ko jong me bat kin long ki ba pedang hun akhmat jong me kin ko try shimti kin ko try kana di kin ke jing shakri ko jongi ni it ngi boti ngi shani alun hakik sang ti ki bodon bor ka jong me try baba kan ka poru ngi dwai ngi boti karpang kin ko try nagam tala ka jong ka balang ka jong me try kan ya ka bamla seng pat holor ni lu ma kan ka jaka try ai kin ko try kan paminis nei ka banang the ka jing ku ka jong me hala ka jong ka balang ka jong me ngi aingu e me kin ko try pamala long ringkat bala ka jong ka balang ka jong me bat kin ki por ki sngi ki stam baro ki bla len kin ko try me penyeng ya ka kum ni kong bakalong kin ko try ban ngi aingu e me kin ko try kan namar pa memsem eno ela ka jong ka balang ka jong me na ko ka por sa ko pat try re me yai kristan ya ka haki kam ki jong ka ki babon kin ko try ki baka balang ka don ki ban pendam na kam ta ban kin tiu ban ra eklama ka gospel ka jong me try ban penyari ki hima ka jong me ban kring ban walam ki ban sim ki bakodor sa ka jing ai ba ka jing penme ka jong me kom ta bleng ngi dwangi kerpa ban minis nei ban kurku ya la ka jong ka balang ka jong me try ai ba ka balang ka jong me ka long ka balang ka ba im ka balang ka ba dap ka bor man sim jong me kin ko try ka balang kin ko try ka ba let shiki way ya ka ban yalap ka gospel ka jong me ban walam ki ka jing ai ba ka jing penme ka jong me try ngi dwangi kerpa kan ki pa ban minis nei ban long ka ki nong yalam jong ka balang na do i pastor ki teman besan ki khot jong ko komiti balang kin ko try kan ba minis nei ka ban pun ko bor ki kin ko try da ka bor ka jong man sim jong me man ai ki ya ka met ka ba shat ka khlan ka ba kot ka ba khat try bikin ang la kin ko try ya ka banang trade dep ya ka kam ka jing pen em ka jong me ko mamili ibet ya ka ban khot iki kin ko try bakin la kin ko try banang trade dep ya ka kam ka jong me ko mamili ibet ka ban ben shat ha ki terpeng ka jong ki ha ka ba kumno ki la ban penya ya ka kam ka jong me ha po jong ka balang kin ko try ka jing alam ka jong man sim jong me ha ka ba kumno ki la kin ko try ka ya ka ban yalam yu pat lang jong me ha ka lenti ka jong me kin ko try kan ran try ba pa ngi dwangi kerpa ba misnai ka blong ringkat bat ki try ai bor me ki ai ki jing shai ki jing sampang ki jing start blay ki jong me khnang ba ke baro ke ba ki penyan ke ba ki yalam kin ko try ha po jong ka balang kan long kin ko try da ka jing start blay ki jong me kan long da ka jing yalam ki jong mun siam ba khot jong me try kan long da ka bor ka jong me try bat kan long ka ba kum ka mon ka ba khot ka jong me try ba bhai ngi dwangi kerparu ba mens nei blong karu bat ki seng ba peri badon po jong balang na do ka je seng kan thai ka je seng samla ka je seng khana ko try is nei ka banom eno eki kumju long kat ba ki nong yalam ki jong ki baro kin ko try ba ki ru ki nyok ma di ka bor men sim ka jong me try ki ka bor ka ba herna ka khet baneng ka jong me kin ko try ha ka ba kinang la ban pentulun ni ka kam ka jong me po ki seng ba per po jong ka balang try banang la ban penja chaprang ka kam ka jong me try banang la ban kring ban walam ye ki wei pat ki para men sim ki bakodor shaka jing ai ba ki penem ai ka jong me try harap kin ko try kan ran bakum ka balang hi bat ki seng ba per ki badon po jong balang abangi shakri ya me try abangi penyat ki kam ka jong me in le ya ki baro ya ka ban pedon buram ya ka kerteng ka jong me try ba shimti kin ko try kan ran ya ki long yang kristan baro ki badon po jong ka balang kin ko try kan ran
Idwangi kerpa bamnis nei gaban kerku ya ka wei pa ka wei ka rempai yang Kristan kin ko trai bangin nyok ban mat ka jing kerku blai ka jome nyok ban mat ka jing immensium hapo ki yeng ki sam ka jongi hapo ka donut ka jongi ha ka jing im ka jongi shimat ko trai bangin nyok ban mat kin ko trai ya ka jing kerku ka jong me ya ka jing yalam ka jong me ya ka jing im ka jongi ba ka yeng ka sam ka jongi trai isnei kin ko trai kanan ya ka ban long ringkat kin ko trai kanan ba ki tu ki yeng ki sam kin ko trai ki bah ka bakum gani ka por trai kanan ki mat ya ki jing ki mat ki jing janjar ki mat ki jing tenju ki jing ele ka jing em ka jong ki ka yeng ka sam ka jong ki idwangi kerpa ba misnei ka ban let ki ban let ban krishan bor ki ban yalam ki ko trai ba ki la pat kan trai ban i ba ka jing harap ka wan tang na me kin ko trai ba kum juro ableng idwangi kerpa ba misnei ka lor ka du ba ki tu ki ba pang ki ba shitam kin ko trai ki ba don ki jing thiak pang ki jong ki ba don ki hospital ha ki jika jing sumar kin ko trai ba misnei ka ban let ha ki ru kum ju kin ko trai la uju men sim ka bakum gani ka por ba ki ru kin yo kin ko trai kan ya ka ban mat ya ka bor ka jing pen khia ka jong me ling ba ka jing sat ka snam ka ko dor ka jong khon ba Jesus Christ ba kin yo mat kin ko trai kan ya ka jing don ring kat ka jong me bat ki kanang ma ki la kin ko trai ban flash ki ba malapan khia pa ki ba ki ya pat kin ko trai ya ka ban wan ya ka ban ki ru ski yang ban kentang jong me ban pendon burom ya ka kerteng ka jong me trai ba bhangi dwangi kerpan ba menis ne kin ko trai ka lor ka du ba ki tu kin ko trai ki ba maru ki jing ja ki ba susi ki yeng ki sem ki jong ki bla do no ki ba e ki ba thon ki jong ki trai idwangi kerpa bes nei ka ban let ki kum ju ban pentengan ki ling ba men sim jong me trai ba wat apa deng ka jing shem ka jing kendu ka jong ki kin yo ban mat ya ka bor ka jing non ka jong me kin yo ban mat ka jing pentengan ka jong me trai kanang ba trai kan kin yo ban pla ba ki la pat kin ku trai ban pla ki wei ba me ma don ringkat bat ki wat apa deng ka jing shem ka jing kendu ka jong ki sosi ka jong ki kin ku trai ba ba kan ka por ngi idwangi boti kerpang ru nang ta ki khot jong ka balang kin ku trai kan hoi wala kimla banya seng la mat ngi ha kan ka por trai kan ha kan ka yeng ka bakentang ka jong me le si ki don hala ki jong ki yeng ki sem ka jong ki bat ki pet bat ki shakri lam bat ngi kin ku trai ding ba kan ka live streaming jong YouTube channel hoi trai ngi idwangi kerpa mon lor kat bat ki rujuk men sim kin ku trai ba me lam ngi kin ka por ai bu men sim jong men yalam ki kum ju bat kum ju ro trai ngi idwangi boti kerpang nam ta ki turu ki khot jong ka balang trai ki bam don ha ka ki bam don hapo kan ka jela ka jongi ha ki yeng ki sam ju ki na ki badon pat sabar na ka jela ki badon pat ki kam ki jing trai ki jing pule ki jong ki trai ni dwangi kerpa ba menis nei ka lor kat ba ki kum ju kin ku trai ha ka nu ka jaka ka ba ki don trai ai kin ku trai ba kin pedon burom ya ka kerteng ka jong me trai kin pen pawe ka burom ka jong me ba kin long pat kin ku trai kita ki ba sakhi ka kerteng ka jong me ba hoi kin long pat ki ba et ban sakri ban mani ban pedon burom ya ka kerteng ka jong me shimti ko trai kan rat ki ke baro hoi long kat ba ki kam ki jong ka balang hoi ka lingka trai jong ka balang kin ko trai ka badon te silang wa swer hamau siang berkum ju ha kini ka upur sam jong ka shnong mal ki trai ba minis nei kin ko trai ba ka kam jong ka jing pede mai ka kam jong ka jing alap kin ko trai ka long ba ya chaprang kin ko trai ha ka ban walam mi shibun ki mensim ki kodor sha ka jing pede mai ka jong me long ring kat kin ko trai ba ki shakri ki jong me ki badan ya ka bentai ka ban yalap kin ko trai ha ki tu ki jaka kin ko trai kan dan ki badai ki mission field jong ka balang trai ba minis nei mon pun kop i da ka bor blai ka jong me ba da ka bor jong mensim jong me trai kanang trai kan kinang la ban trai shirhem nang ta ka kam ka jong me ban la kin ko trai ban wan lam ishibun ki mensim ki kodor shaka jinga ba ka jing pede mai ka jong me shimti ko trai kan dan ya ki baro kin ko trai ishboti isushania isu it rod ki sangti black jong me shimti ko trai yang i we pi we kan ka poru habang in sadone ka ban sngoru ka tien ka jong me ai kin ko trai mangin yo mat ya ka jing kurkhu ka jong me ban isnai ka ban panthli pa de kan ka donor ka jing mo prakhat ka jongi ba la pat kin ko trai kan ban mat kin ko trai ka jing shisha jong ka tien ka jong me bangin mi pan nang ni ki bre ki blas kem ka jing ka jongi bat ki bala pan thmai ka bor man sem jong me shimti kin ko trai kan ya ka bor ka badang sa sngo ka jing khat karpat mat na bam chimnang man pan ka bakum ka man ka khoi ka jong me de kini ge baro ni pan ni damingo bang yo pedang do ka kertang ka jong trai bang jong pedam jong Jesus Christ bolong ju menen man ta shur ki bam jukun amen kini ka por pat ni yo ban pendep ya ki kam jong ka balang ki program ki badangsa nginyo ban penkentang ki jingaingu ki ba ngile thap ki sunduk jingaingu blabu baranda ban penkentang di temsan GM Jawa hadin ketapan nginyo ki jingruai kerpang special number Mr. Piki Sotun bat ke program ke basa kalong ai ki jingkran ka ketien ke jongblai
ni Mr. Mark Anderson Karbanga Shikintien Argentine nakamta Mr. Mark Anderson Karbanga kum kabalang ni pedyang sngubhai pi ba Mark Anderson Karbanga ilong we niki samla rangba jong kabalang bat ni sngongu yublei ba pila pedyang ni kijing penbet ke jong kabalang ya ban ya samlam mi ka khubor tin ke jong blei hep teng pai lang jong kabalang hoi pidon ka kam ke jam ke bese cngai ke jing tre ke jong pi le pen ko ngu iladi ya ka man sim benta hagani ka por ka benta ni duai bu blei no kat bat pi ha ke jing tre ke jong pi ke office kam ke jam jong pi ke jing chakri yu blei ke yeng ke sam ba ka balang ru kum ju ti hadim la wai ni ke jeseng jeseng kan thei kin yo ke jeseng jong ki don ke subject ke ba la pen bet ke ba ke ong ka bawan yo try ke jom ye ke jing sep tieng pen shong norim na ka sam ke ba lai pusau khat ke basau mat krani ke subject ni Mrs. Banderlang pungrum jeseng samla kin yo ke jeseng jong ki por sau shi teng jan mien man kran ni Mr. GC Soton la shai shitarik khatwei arja ruwei ka dikamandi manongkong jong panai ginyo ki jeseng duai na kamta ka revival bania lam ki jing duai bania lam ko police dang bat ban duai Mr. Alex C. James Jirwa bat ban yalam ki jing duai Mrs. Finely Nora Nongbri lai tarik khatwei arja ruwei ka dikamiat balang police dang bat duai Mr. Kevin R. Kharmujai ginyo jeseng duai nam la ki jing sim ka balang jing yalap yu gospel bat ki wei ban yalam ki jing duai de Mr. Walambong Karmalki singi sajan ndrutring polis dang bat duai Miss Venetia Dolly Konglam nginyo jeseng duai nam ta ki jing pen kre ka singi utrai ban yalam ki jing duai de Mr. Arnold S. Ru hakani ki singi utrai ka banwan nyau tarik khatwei arjar fuwei ka school pen pau kala pen be ya ke jeseng ka bakerpang kata kelong hakpor shpu buji kin pelong ke jeseng IT kam namta kesnam arja arpuwei arfuar ma klimyo pen pelong jeseng hakani kesnam por sisnam ta kani ka ship nyotring por shpu buji mstap pelong jeseng IT kam nakamta kani kesnam dikibran wan shakani ke jeseng kilong kinlong kit kam kinu hikai kit khat committee jong ka school pun pau na kit khat moderation board nong yalam jingruai ke nong ap examine kot ba jong ni ka snem arfuwei arfuar nang ta rengkat bagi i pastor ki tumsan kot kom ki belang bat ki nong yesim benta bro de udip ni ka por sipuji las nyutrai nyutring la kerpan ki nong kit kam kumla pen kan mau kin hikai ba baro kumla pen kan mau tan bakin wan ban pelaj por khnang bunyi opnya simti ka kam ke jongki kumba ka school pen pau kala tengrong halor jongki dia ka ni ke program sipo buji kandan ke jingseng IT kam kum long mentan bat kandan ke jingkran kentu kan pham dai tumsan DSP hak por sibuji jan mien pan kandan ke jingseng pajba ke jongka school pen pau hakani ke jiseng pajba ru ki param ngej ki banwan kilong barok ki param ngej kat ba kila banwan la kerpan ru ikin hikai kinukit kam ru kenyawan lang syagani ke jiseng ti hakani ke program kalong kumni ban long organis misnan CB parian nong yalam jingruai ham klet walapi Sherman masemogan nongbri ginyo polis dang bedwai masa pendap lang pedis yo setri jeng pedemna setri school pempau ban kabalang jingruai kerpang Miss Bakpen Kemendin walang ban yo nongkren nai Reverend KE Rempen kita ngilong ki program nag menakan nika tayo kabanwan ti haka por sau siteng janmien ke jeseng samla kandon ke jeseng ke jongki ban keren dai Mrs. Adiorina Khasentiu ta kilong ki program nam taka ni ke janmiet bat nam ta ni ke tayo baro stio tel ong yang ada ke jesengan thei ban penbena ke ke por pa ka jesengan thei ke la penben mandon ke jingnyau yikitin ba ke reset book jong ka jesengan thei ke badi nam ta ke Bible Society kin penlong ha ka arpon retreat November
arajar arfuwe di kadon gijing betha nam takin nglum yi kersit bung bat kin nglum yi kitin bakin pen poino syaikong dayofika shooting ibelong setri jongka Bible Society jong jeseng kan thei halani ka shua ka arfuwe trik ubnai November arajar arfuwe sungban bu jingkan mau yi kenang lum tin kenang lum yi kersit bung bakinya le komta batkin penpoi hai kong dayofika shooting haswa ka arfuwe trik November arajar arfuwe hani kepor pan kidon ki khupor ki baken bat bapen kemen ni kabalang kidan lightly kawei kelong ngasngobha ban pentim baka Nadine Gabriela Bang Jerua kun jong ikong Bernardine Jerua badi liet Lambert Bang in pendap ika jinggetiu kurim but David Neville Dites Kriem kun jong Mr. Harold H. Dites but Mrs. Mildred Kriem ki badai na kabalang 70 Adventist kini pendap haka shitrik December arjar arfuwe hakpor shibiji janmiet hangni hakabalang Presbyterian Malki kawipan ngasngobha ban pentim baka Alverine Taryang ke khun jong ikong Prina Taryang padiba Emerald Stone Siimyong ken pendam ikajing kentiu kurim bat ubahalor lengdo ubade na kabalang Presbyterian umkei kin pendap haka khan nyau trik Desember arajar arfuwe hangni hakabalang Presbyterian Malki hakpor shibiji janmiet sakawepan ngasngobahan pentip kedahun lang karni kakhun jengkong cinnamon karni kan pendap iga jinggetu kurembat upeniar lang maulong kun jong Mrs. Liu Friesen maulong badi liet Mr. Cowell Karbangan kibadi na kabalang Presbyterian Light Mausiang kin pendap ika jinggetu kurem hak laifu trik Desember arajar arfuwe hakapor shibiji janmien hangni hakabalang Presbyterian Malki tublei unkurku undorangkat yakini ki longyeng pro lightly kun sam lai bagi kun samla jeng ni longyeng kiba penkre gejing pendap gejing kentu kurim gejong ki hoi gejing penkre pen krom ke long babun rekum galang balang tungin duai nam ta jongki boblen rongkat batki khadang bakajing pendap gejing kentu kurim jongki kalang kebayai bai ranti bat khamtam po kejing ilam kejong blai ni duai ru blai un sei shu ki kun samla jeng balang kiban ye poi siduk kenika kedan kejing pen don bromiladi ke yeng kesam ya ka balang bat khamtam yau blai kublai sipun Shobha ni yang lang ublei ubokpa jungi ubahawne ngai ngo yeme mamladon rengkat badingi kumki khun kabalang hakani katayo barashitayo malakir ku do haki kam gikti ketrei kakta ke jungi malakir ku kerdo ru kapuli kedangle ki khun gikti giksi ki jungi kumne pat au blei malapla yangi banya kiulang kung ki para bangai hakani ka yeng ka bakantang ka jongme hakani ka no pai singi banyo ya ka jinga slok na ka tien ka bakhut ka jongme ublei ku pa jongi wa habneng hakani ka por pat atrai be hoi ngira kar pat bamanon rengkat atrai ba lau jong syakri atrai be wan sam ya ka tien ka jongme hapdeng jongi hoi kanlong kum ka mana nakabantaban sa yakijing imjing long mensim jagi khun ki jongme ki badon hagan ka balang bat ki badon hangnu ru ki badon lang katlang hagan ka por hoi ngikar pad hagan ka por atrai bagi kumsi banta na ka jing kerkhu ki jongme
ni walampat atrai ya kini kijing aingu atrai be ke bamalakar ku yang i atrai chaka kam ka bakrau ka jong me jong ka balang ko kanrat be in ho ya atrai chaka no ko banta baka balang ka panun kam ya ki tu isne ban kar ku atrai kinalong ki baroi kinalong ki baman bha ku atrai be in ho ya atrai nang kar ku kerdo ru yang i ki kon ka balang haki kam ki kiti bangi trengi kita kin roy kin man bha bagi nang la ban ai kham bun chika kam ka jong me roi kham tam yarap yangi bagi la ban ai ya la ka jong ka donut ka man sim ban e ban syakri ban kan dan buram ya ka karteng ka bakhu ka jong me hoi ngi duai ru atrai ka ni ka por hoi ba men don ringkat ru balau jong syakri hoi kumbala duai hoi men don ringkat ru ka por padang sa namangi dem ngi pan kini baro aga kerteng jong trai Yesus Kristus nong penim jongi menta halakertaru amen. Ka kerteng yung jerwai ke bangin ai hak ni kapur menta kalong na ka kot jerwai himbuk ka kerteng yung kalong Jisu long ulok bogodor yang ibarok hemda wai Jisu long ulok bak Jisu long ulok bak Jor Jisu ngayay Jisu ngayay Yala sukban yo Yala sukban yo lambaro Cha ublay ha jing duway Jing sukat nung ijud kan nung Yesus sakus lai Chusakus lamar bangim treban walam Kutsyub lay hajing duway Iju syambun ki jing jing Iju syambun ki jing jing Yang jing jing jubat jing jing Jubat kuslan Lentang Hashem lad ban yo Lentang Hashem lad ban yo Lad jauh play ngalek duway Ngin xem buồn lọc bàn cha Ngâu lên nhà nhị xem lên Nhà nhị krem Giê-xu trai u y thô Giê-xu trai u y thô Bà xa u ngăn lên duway
kia ka jing sin ya ka pom sin ya ka pom nga brang uji sulong bakang uji sulong bakang nan ren lun ha jing duai trong mi kỳ kê kỳ long ya thu play da du vai play da du ha kik sang pi klein und kik sang pi klein und chak ya ni barok lem da wai trong mi kỳ kê kỳ lộc trong mi kỳ ya thu lấy đa thu vay gây đa thu vay kik sang kik lain un kik sang kik lain un kerja ya ngi barok lem dawai barok lem dawai. Ublay nam tang brom yu. Amen. Kublai shibun Mr. PK Soton lembar ke yang sang jong phi ki perlok ki jong phi nam ta tu ke jing roi mat tu blain kur khu ya phi mat ke yang sang jong phi pa phinang la ban pendon borom yum blai limba ki so jing roi ha kan ke por ngin ya peteng ke jing sakri ke jong ni ha ka bang ngin yo ban sngau ya ke khubor jong ke tien ke jong blai pada shwa bang ngin yo sngau ke khubor ke tien ke jong blai ngin ya roi lang shwa ke jing roi kapa shispa lai pupran kapa thumai pa shispa lai phunriu na kapa rim panwat ya ka tin jong me atrai rap yang ka tu ka jing roi kapa shispa lai pupran na thumai pa shispa lai phunriu na kapa rim Banwat ya kak tin jong mi atrai ya rap ya nga abanda shem yu Jesu unong pen imbaba ulong ublay badon bor Anshnaya ki jingpang la krau kapop kajonga an pendu khoj unang i pastor badon kat bangi ha kan ni kan opai singi ki teman masan jong ke balang biar don lembat ngi ki rangba balang ya phi ki long kme ki long pa ki para samla hoj ba je phiru kumju ki bala ban shakri lang ban ngi ha ki yeng ki sam jong phi lingba kan ni ka live streaming jong ha ka YouTube channel jong ke balang ngai khublei phi baro ha ka kerteng ba thiang mat ka ban bortam ka jong trai ba ka jong penim jong Jesus Christ barkan ke por ngamla ru khlam da ai khublei khlam da pen pau ke jing songu ke jonga na kamta ke program committee jong ke district pat hoi na kamta ke balang ru ke balai bet ke banai bentai anga manganyang na ke jaka ke ni ke por banya sam ya ke jing shisha jong ke tien ke jong blai ha ke jing shisha kat kumba phi ke program ke benta ke jonga kamdai ke ni ke sngi re ke dei how banai December haka khat atrik jong banai December kat kum ka program te haka sautrik jong ni banai
I pastor ila phun yang ba long gumno ba pinchim no phi kalai phui trik jong ni banai namar bade ban kren nang ni sngi naki daw bam la kiarim shimla ban shimik banta yong man chui kelyang no ban nga tikumta namar ba ka deiru ka sien ka maningkong ka jonga mga nyeng hala ka jong ka balang gumni ha ka ni ka por ban sam ya ka khubon na ka tin ka jong play kumta ha bai pastor la phun ngala parkhat ngongan le gumno but ngalongi pastor amo pastor kan parkhat chuangan sa jubabi pi ban ngam shimla jubabi but hadian arsngi ngafoni pastor para dien mangalabu kijing duai ngafoni pastor ban ongi to nganchim la kashim yakini ka benta ban nganget kumagaktin ka jong blay ko ong baka jingai ka jong u ka dabyang nga namar bala penjanai ka bor jonga lingba ka jing tolat kumta nganget bu blay yakini ka por unyalam haba adone ka banyeng bansam ko kubon nakaktian ka jongu but nangit skembo bleiru unton ringkat bangi baro ha bangi donne ka ban sngo ka jing shisha jong kaktian ka jongu bangi nyomat ka jing kurku ka jong blai tie ka benta ka mga ibu kum kanong rem ha ka bangi nyo banya slok lang ha kan ka por kolong nang katu ka bangala pulis dang menne na ka gospel ka jong Yohanes kalau nang basa ko khot ka bar pulai bat ka bar pusaw henry ka por ka ja bat kalong menta ken haba ki nong yamani blai ka basisha ki nyamani ukpa ha ka mensim mar ka basisha na bok paru uwa ki bakum kita banyamani u blai ulong mensim ti ka dai ki bamani u ban mani ha ka mensim bar ka basisha tu nya pendam ka jing duai atrai mo blay pa jong iba beneng sa sisian pada kan ka por ko trai ngi wana khamat jong me banai ngu yame ko trai ba kumni kan ka por pat me sha ngi trai ngin yo ya kan ka lat bangin sngow ya ka jing shisha jong ka tien ka jong me trai rap ngi iwai kan ko trai ha bangi don ya ka ban sngow ka tien ka jong me ba ben yalam ngi ling ma mun sim ko jong me Paminis na ikaban pantali, kani ka donor ka jungi, kani ka jung munca perkat ka jungi ni kay barok ka jung ka pertay, magaktin ka jung may kanyo jaka, ha ka donor ka jungi, babakala pa di ka ban pantmay ngi, ban pesat bor ngi, bangin mipat nang ni, da ka jung kerku ba jung pantmay bor ka jung may, try babha, tap ngi barok da ka snam ka jung may, pagka bor jung paman kanumla panwan mat pantut man panwit ngi, habang idon ni ka ban shot score ka ktin ka jung may. Lorikat balau jong syakri jong makum ni try mi bet ikaban penyeng na kani ka jaka kani ka por try ulong ayu ba mi bet ikaban penyeng u try ulong tong breu pop batenggit badak ta jing duna sudah kan ko try ada yang aingu e kan ko try hak bakum kani ka por me penyeng baju u ikaban sam jing shisha jong ka tien ka jong me ban ngin duai kerpat ko try ba manis nei ikaban ai mon long tang tenong jing pesawa kan ko try baling ba jong syakri jong me ka tien ka jong me kan mi na ka bor ko try barba ka jing penslek ka jong me kan long lor syakri jong me kana ma ke barok ka ban mino na ka syuntur ko try kan long ka ba mehi mekran om ubriu kan ko try hoi ka jing penkre ka long ka jong ubriu kan ko try henry ka jing penjanai bar ka ba mi barok ka long na me kan ko try babha shim ka buram saladi hi kan ko try wa sha ba ka buram briu kan ka ka buram blai ka jong me ya ba ka buram blai ka jong me kan pau bar ka ting shan pat ling ba jo kan ka por sngau ko try ka jong khat kerpat na ma kini barok ni pan ni da mi ngo ba yo padang ka kerteng ka jong try na panem jing Jesus Christ amen. Ikini dikhat ya ke bangala bu kum kan nongrem darang ngidon ki Bible ngila ban pen ikini la shim na tu ka jingja ha ka jingi kendu ka jong Jisu bat ka wei ka nong Samaria ha kata ka pukri u Jacob ka badan ha kata ka shunong Sikhar ka ba ha Samaria ti ha kini ka jing kendu ka jong Jisu bat kini ka breu hadian ka jing ya keren ka jong Jisu bat kini ka breu uji kani kanong Samaria kanang perkat ba ujisu ulong way na kita kanong yatu lupa henry ujisu upinitho yala di hakani ka breu baduong ba ulong ma u Mesaya ulong ma u tao Mesaya ya kabala tho ka ktian ka jong blay
Darang ipet naka ketian ke jong bleh hang tu ngi i ha kitu gid khat ke basyakmat shwa jong tu ka bangalabu nong rem ubelai o jisu penitu ong bangalong ma u taw masaya. Ban hakini gid khat hadin jong ladang ipet hadin jong kenika jing kran ke jong jisu bat kenika breu. U jisu u yathu aka sapang kata ka jing mani blai ka basisha. Pi hakitu gipor kini kinong Samaria kidon la ka jong ka jaka mani blai ka jong ki jiu kidon kinong Samaria ki let shautau lom keresem ban let ban mani blai kat ba ki jiu pat ki julet sha Jerusalem ban let ban mani blai ban let ya kita ki kawai niam ki jong ki bat kani ka brio ha bakala ikren bat u jisu kala kli u jisu kala ong u hatu hangnu kalong ka badai ban mani u blai Namar pi ki Samaria ki sakri ha kawe ke jaka kinong Samaria ki sakri kawe ke jaka ki blai ki jong ki hindai ki jiu ki sakri kawe ke jaka ya u blai hapo Jerusalem kumta kani ka brio ka kli ko ong hangnu kalong ka badai ban mani ya u blai u jisu lo jubab aka darang ipet nak tu ka dekat ka bar pula u jisu lo jubab ong ka por ka ja baka jing mani blai ong ka por ka ja bar kalong mentaken ba kinong mani blai ki bisisha ki mani ukpa ka mensi mar ka bisisha ka bamut ba ka por ka ja ba ka jing mani blai kam dei shu aku nu ka jaka bang mani henrei kinong yamani blai ki bisisha kin yamani ukpa ha ka mensi mar ka bisisha kani ka pen i ba dei shu hangnu bang mani henrei kumnu ngi mani ba yanu ngi mani ka balong ka badon kamtam kam dei shu hangnu ngi mani hadai yanu ngi mani bat kumnu ngi mani ka balong ka badon kamtam aslam ha kisnam ki bab kam menshwadon way uriu spa u he spa hapo kategori US utau Howard Hughes u badon ka spa ka babon ma ka ba u dandu kiringi pi hang tai hapo kari US hang tu Las Vegas ki don ki casino kidon cibon ma ki casino but uni u Howard Hughes lu udan kumbakatu kat ni teliki casino ki jongu balong ba ka wege sngi uni u Howard Hughes ulayap no nambar ka jing shitom ka jing pang kidney ka jongu ulayap no but hadien bu ulayap uni u public relations director jong ka ka company jong Howard Hughes ulong ba ki casino baro ang ta hapo Las Vegas ki badai jong Howard Hughes kin penong ye ke jing jar ka ba 10 minit ban pendon buram yauta utrai jong kita jong kani ka company ke jong ki tikum ta labu kata ka por ba kata sngi ban haba lapoi kata ka por ba kata ka sngi ban penong jar tikila penong jar 10 minit but udon way utau manager ubadai ban pet ngoy kita kinong penyat ang tapo ke casino don way ula pet ke baji kumni baladian baladap kata ke 10 minit ong kita kinong penyat yong to la biang ke 10 minit kala adap ula yo ke 10 minit ke jong to pentelon no itu gidai sla biang lok bait habang perkhat ke ni ke jingja ngaperkhat le si ngiru ngilong kumta lok bait ni perkhat bangila ai ya ke por shau blai ka sngi sande kumni nilawan sekeyeng ka bakentang ngajong sisien sitayo berkata kala biang yangi bat teng-teng ikwa tang ban wai no kajing sengru ban ngithnum lada don ubakren slam ngithnum namar balai namar ba iperkhat bangilaw pendap ya ka kamram ka rukom ka kamram ka jongi kumki kristan bangilawan sekeyeng mani ngila shong nish kenta tatame skenta steng to nginyalet no sieng kala biang ingi kata ke jing mani belai ke jongi ni kwa ban let no pat shala ki jongi yang gisam jongi ban pendep ya ki kam ki jongi ban pendep ki baro ki ba lesi ki bangi ngi kham su tanat bat ki ba kan ka perthai ke penbarnya balesi wat habangi shong kan ki yang ka bakentang ka jong belai ru lesi wat kan ka por teng ni perkhat on the wine ni ka jeseng ngin let sieng ngin let ayu nani la shai kas ngi in the ledge office ngan le ayu wat habangi shong agi yang ka bakantang ka jong blai ka jimbut ju perkhat ka jongi bon sien teng ka hair chani ba shatai lesi bon ngiru
Habalakut ka Sunday no Monday hadu Saturday. Bu nengi teng-tengi kelet ru bangi dei ki banget bangi dei ki khon Kristan. Lok bayet. Ublay ulah thau khnang yangi nakabanta bangin mani ya u. Ublay ulah thau khnang yanga ba ya phi nakabanta bangin mani ya u. Kamdai ka basu jaring khat ba ka kitab ka ba jorong tam ka Bible ka badai ka Psalm ka dei betang sapang ka jing ro ka jing mani ublay. Handai habangi petru ha ka kitab ka bakut jung ka di ka tien ka jong ublay. Ha ka bakut jung ka di ka tien ka jong ublay ka balong ka kitab jing pen pau. Ni pule sapang ki riu khut bat ki angel ki bayadam krup ban mani ublay kata ngila ban sem na ki kitab jing pan pau kalau nong basau du khat chipho khat wei kitab jing pan pau nong basan du khat phra du khat sau ka kitab jing pan pau nong bahnyo du khat khandai du khat wei ladangi pet ni gitu ki khat ngi i baki riu khoj bat ki angel ki adam krup ban mani ublay wat hadu habneng kata kalong ka batho ka kitab jing pan pau kumta ka jing mani kamdai ka jing wan kumne shakayeng kamdai tang jing wan kumne shakayeng ka jong blay ban shakri u kumne shisen chitayo shikanta arkanta hoi lada don arlai tili jing shakri hoi khambon kanta hande kamdai tang kumta lok be ka jing mani kadai ka jing penon buram ka jong u blay kalong ka badon kam tam bat ka bangi hab ban yele mayai le hadu habneng ru habangin poi sabneng ngidang hab banyai mani bat ka don kam ngi bing practice naru nang ni kumta lok bayet ke jing mani ublay kamdai tang ki singi sandi ko mga ong bat kamdai tang hakani ke yeng ka bakantang ka jong ublay hakini ki saw kan ro jong kani ke yeng ka bakantang ka jong ublay henry ka ktien ka jong ublay la dangi pet na ka sithi ka jong Paul kinong koren ka lonong baningkong o ka lonong ka basipau ka sithi ka baningkong ka jong Paul kinong koren ka lonong basipau khot ka bakhatlai ka ktien ka jong ublay ko ong tu le phi ya ki ai baro ya ka ban pendon buram ya ublay tu le phi ya ki baro ya ka ban penon burom ya ublay ka bamut ba ka jing im ka jongi baro ka dei tang ya ka ban pen pau ya ka burom ka jong ublay ka jing im ka jongi man na ka khlimat man na ka por man na ka sngi man na ka tayo ka dei tang ya ka ban penon burom ya ka ban pen pau ya ka burom ka jong ublay bunsin ngiru kumbalong ngani kanong Samaria ngi perkhat baladang ila le lut ikiniam ki dukom lan ya kata kejung mani belai kejung ngila pendap ni perkhat bakal biang kejung ade kejung baru belai ni perkhat le sie baladang ngile jeseng malaka sande ni ai testa sukakam kejung belai kata kejung ade kejung baru belai kala biang henry ngimdon pat kata kejung ade ke basisha baru belai ke banadu ke donot kejungi ngimpat sim lakla ka bangmut ki pop ki jongi lani ni ki jingmut jeperkhat lani ki ktien lani ki kam ki jongi ngi wan shani ngi long bet kumju kumta u jisu u ongi ka nong Samaria ba omdei ka ba pau shabar omdei ka ba pau shabar ka badon kam hendai ka ba sapo jong ka donut ka jongi ken ka badon kam bangilong ki nong mani blai ki ba shisha omdei tang ka di ka ba pau shabar ka ba ki breu ki la banyu i Hendrai ka basapo jong ka donut ka jongi ka badon kam mangilong kinong mani blay ki basisha. Ladangi pet ya kani kijing kren ka jong Jisu bat kani kanong Samaria. Ngila banyu i lightly ki baro hakani kijing kren hakani ki khot ki bangala bu kam ngonong rem. Ka baningkong kalong ba u blay u wat ya kinong mani blay ki basisha lara pi pet na ka tu ka khot ka ba arkulai uong ba nabau paru uwat iki bakom kita banyak mani u blay uwat iki nong mani blay ki basisha ki bapanon burom ya ka kerteng ke jong u om tang katu kat ni kenta om tang lasai om tang mentakasngi om tang ha ke jing sakri jong i kan ki yang ka bakantang ka jong blay henry u blay uwat iki ta ki nong mani blay ki basisha ki bahaka jing im ke jongki ka pamana kasngi ki penon buram ya ublay pi larang habang puli kan ya habang pet balai bala tho ba ublay uwat iginong mani blay ki basisha perkhat balai ublay ujisu ong ba ublay uwat iginong mani blay ki basisha kani ka pan iba
ki don ki nong mani blay ki basule menle ki don ki nong mani blay ki bom shisha lok bayet laranga keli yang hakani kapor dang swawangan po siya kata ngadang kamadang menartayo menswa ka khanyo tarik jong ni bnahi hakaje sang samla ka jongi ngasungoban aingo uway para samla ubalayang nakani ka jaka hangni hakaje sang samla bola kren ya kabalong serim ya kani ka kubor ka bangadon ban kren banga kren hakani ka por ban nga penpao ka jeng sungut am tau tu para samla but habaula keren ngaperkhat nomor baga jing penkrek ka jonga kalayat sikene ka jo ka benta ngong leksi ka ni ka dei ka benta ka ba ublei umon yang i bangin yok sngo ukwa yang i bangin syak skor bagum talok ba et ngakwa ban kli phi kan ka por leksi bondangi ka nungut lakha yang i ka yang kristan ka nungut lapan he pensan yang i ka yang kristan nadu dangrit ngila wan syaka sying mani ngila wan nadu ki jeseng kena ngila wan ni kaban mani ban syakri ublay hakayin ka bakentang ka jong ublay hendai tadang kli yapi ka nungut ki bawan da ka jing ai tilut bawan da ka donut baro katanga e api we ba pinyet ba pinwa de Desi bon nangingi syuan tang man pendap rukom. Namar balakha ngi ke yang Kristan, la penhe pensan ngi ke yang Kristan, la hikai ngi bangi dei ban lech yang mani kum tangi syuan. Ngakemau por bangi dang khamret. La dang im lech jeseng ngi syamai. Takadam ban si hawan la kawan. Handai ha bangi lamat ya Jisu. Kata ka jing mani blai kalong dakumai. Dondu ki bapet shwai program shwa ban wan chagi mani o keren manu mentas ngi lada don ki bam sultan hat yang salin no shimtayo lada don ki bam sultan hat pat yang ka biang mentas ngi ting nyelen bat ting ting ki yabun kadap yang mani ru nga kemau dang menhakani ngindang keren si perlok Amar bang ade ban keren matas ngi kidang ki perlok jong ap ki laong lupai nga ai mewat keren slam ni. Nga perkhan ngong tim ngan lek kumno. Tambar yo nga keren nang tengam la ban sange. Ti ilok jong ari ong ai piwat kelan mo haju si haju. Ti hendrai nganget bo blai unyalam. Ba kan dia kejeng mani kejongi kejeng syakri kejongi ke por kamlong ka bangi pendap dukom handai kalong ka ba lam du men siam jong blai ka bangi yok mat kejeng kerku ka bangi ai ka buram shu ai ba kejeng shisha jong ka tien ka jong blai ba kejeng syam jong shimet ba blai ngin yok mat ha bangi mi na kan ke yeng ka ba kentang ka jong blai Kidon na padeng jongi ki banget kidon na padeng jongi ki bangi testa bahaban wan chkiyeng ka jong blai hendai ka jing mani blai pat kalong tang ba ki breu kin yo i ba kin yo ka jing yaro hendai ka donot pat ka jingai no blai ka donot jongi kam ya dei bat ka mon ka jong blai ngin hab husiar bhalok ba e yo ngilong kum kitu ki nong tho bat ki Pharisi ki ba u Jisu u ong ha ka gospel ka jong Matius nong makhasan khot ka bakat phra u ong ki ni ki bre ki wan sajan jong ada ka suntur jong ki bat ki buram yang ada ki yang suntur jong ki hare ka dono jong ki ka jangai no nanga ka dono jong ki ka jangai no nanga u Jisu ong kum ta ye ki nong tho bat ki Pharisi ki balong hakmat ka jing syakri ka jong ki u blai Septing lok ba yo utrai u ong yang i kumju yo ong baka donut ko jongi ka jengai na ublay
Utrai ukwa yang ba ya pi bangin long kita ki nong mani blay ki basisha. Dai nak takadaw u blay u kaktin ka jong blay ka ong ukpa wat ya ki bakum kita ban mani u kumta ukwa yang ba ya pi bangin long ki nong mani blay ki basisha. Kumta ka ni ka poin ka baning kong ka pan iba u blay wat yang ba ya pi bat ladangim pat IT bat shania au jisu ka mutrai bu nong panem jongi. Lek si ka ni ka long ka por ka jong pi. Kani ka long ka por ka jong pi ka ba pin pai shu blay ka por ka jong pi ka ba pin IT shu blay. Kumba u Jisu ong ka nong Samaria ka por ka jabat ka long menta ken ka long kumju yang ba pi le sia kani ka por ba ka por ka jabat ka dei menta bangi don kam ka ban IT la di sha u Jisu ba ka long ru kumju nang ta jong pi le sia ki bala ju IT la di sha u Jisu hendai ki bala sentuat ki bala phai den no ki bala jengai no na u blai kwa ya phiru ba phinyo ban long kita ki nong mani blai ki ba shisha ha ka sithi ka baning kong ka jong Yones nong ka basan khat ka bakhat ar ka ktien ka jong blai ka ong uta ubadon uta ukhun udon kata ka jingim ti uta ubamdon ukhun ublai umdon kata ka jingim ka ktien ka jong blai ka kren shai bu uta ubadon uta ukhun udon kata ka jingim ti ubamdon ukhun umdon kata ka jingim kumta ka don kam yang ba ja pi bandon ya Jisu ha ka jingim ka jongi kapuan nga bar larang ipet ni gini khot kaktian ka jong blay ko ong baki nong mani blay ki basisha ka pa wat ki dai kita ki ba mani u ha ka mensim ba ka basisha ki dai kita ki ba mani u ha ka mensim ba ka basisha larang ipet na kini gid khot ki bangalabu kum nong rem u Jisu laban arsian ni kini kitien ban mani ha ka mensim bat ka basisha ka ba pan iba ka long ka badon kamha ban ngim dei banyak laj naka ngim dei banyak laj naka ban long kita ki nong mani blai ki basisha ka don kam ngi ban mani u ha ka mensim bat ha ka basisha ha ka mensim bat ha ka basisha Akamau kadon kawe jing thu khanai barit ba dan iwe balang highway snong ba khamlong kham kendong khandian dan iwe balang haba kila ya sengumni ban ya mani ublai ban chakri ban hakapor ka ba pastor rayang mamut ban ai ka jingkran kila don kum ba sau sanut ki briu ki barung nang tai na jingkhang bat ki bakieng bat ku sulai ki kieng bat ku sulai ki wan hang ni hakmat bat ki briu baro kila kendet bat kita ki brio ki baking sulai ki ong kita ki brio ki badana po jong kata kai mani ki ong ba lada pikwa ban im gini kesingi tu lenno yu Jisu bat pinyo ban mi sabar jong gini ki yang ka kentang ka jong blai handai lada pikwa ban yap pisong mai hang ni lada pim kwa ban len yu Jisu lada pikwa ban yap pisong hang ni handai kita ki wei ki ba kwa ban im pila ban mi sabar bat lenno yu Jisu Bat hadian kat tu kadi por bon kita ki beriu kila imi sabar namar kim kwa banyap kiting yo ki syak siap kimi sa satang kat tu kan ingut ki basyong ta hapo kayeng mani bat hadian bala sa satang kat tu kan ingut kita ki riu ki beriu ki baking kata ka sulai ki ong yu ta pastor abyang pila ban sedang no gajing thu khana ka jong phi namar ki tu ki be arsap ki lami mentasa stang kini ki nong mani blai ki basisha lok ba it aparkhat pa yole si ngiru ilong kumta lada don menu bawan nang tai ban berngem mi kumta kanungut nangi ki ban song hang ni kanungut ngi ki ban IT yala ka jingim naka menta ban phla yu Jisu kata ngai hanga barapi bangin perkhat bangin pusan Hakani kadon arbenta bangi ong mani haka mensim ber kabasisha kadon arbenta kabaning kong kalong bangi dai ban mani ukpa haka mensim ban mani ukpa haka mensim ban mani haka mensim kamut ban mani nadu ka donut ka jongi baro om tang dakani ka jing sngo ka jongi hari nadu ka donut ka jongi baro hari da ka jing sngo skam haka donut ka jongi bangi suthu ublai udai uai bat ulale ayu naka benta jongi halor jong ka ding pna
Habang iwan ban mani yu blay ngide ban sotho ya kata bat bang iwan ban mani da kata ka donut ka bangi tip ba blay udai ai bat lale ayu na ka banta jongi halwar jong ka ding phna ka gospel ka jong Matius ka ndong ba ar pu ar kholai phnyol bu phra ka ong u Jisu ong men it ya utrai ba blay jong me da ka donut jong me baro ba da ka mensim jong me baro ba da ka jingmut jong me baro kan neken kalong ko hukum ka baning kong bat ka bakraw sab u Jisu ong kan ni kalong ko hukum ka baning kong bat ka bakraw ka bamut ba ngidong kamban it yu blay da ka donut baro da ka mensim baro ba da ka jingmut jong i baro kamamut ba habangi mani upa ngidong kamban mani da ka donut ko jong i baro ngide ban mani ha ka mensim ka ba arpat habangi pet ya kan ni khon ngi i ba ka tien ka jong blay ko ong bangi dei ban mani upa ha ka jing shisha Ublay ulapan payo la di hangiling ba kani ketien ka jong ublay ka balong jing sha baling ba u khon jong u Jesus Christ u balong kata ka jing shisha kumta wan mani u ublay ka ba shisha kamut ban mani u nang menta ka jing kraw ka jong u ba ya ki jinglong ki jong u kat kembalapan paw ling ba kani ka ketien ka jong ublay ka Bible hi ka datang makahi ka panyalam mingi bangin mani yu blay ha ka bishisha namar ha ka ni ka ketien ka jong blay ki jing shisha baro ki don ha ka bat kum ta ka don kam mingi bangin mani ya blay ha ka jing shisha ka mumbet ka bangi don kam ban besai ka ni ka jing im ka jongi da ka ni ka ketien ka jong blay ka ban pen ki ya ka jing mujur khat ka jongi ya ka donut ba ka mensim hi ka jongi bangin nyaro ba bangin et yu blay Larangi puli kan gini ketien ke jong blay ngin syam ya shbun ke baro ki ba blay ulale na kamanta jongi bat kan penlong yigi bangin it yu blay bangin yaro yu bangin pen khrau bangin mani ya ka kerteng ke jong kumta namar ba blay uwa yigi nong mani blay ki ba shisha ki ba mani yu ha ka mensi mar ka ba shisha in poi menta ka poin ka balai ka ba to ngin yit yala de ngilong shisha na em kita ki nong mani blay ki ba mani ya ublay ka mensim ka ba shisha ilong shisha nem kita kinong mani blay ka ba ublay uwat hak siti ba ar chi koren nong bakhalai khat ka basan ka ketien ka jong blay ko ong yala dehi tu yet pi la pi long ne em ha ka jinget yala dehi tu prang pi hatu pim itu yala de ba Jesus Christ sudan ha pi kani kalong kumju na kamta jonga ba jong pi idong kam banjit yala di langi long ne em ha kata ka jinget ba u Jisu u don ne em ha po jongi log ba e ladang impat san kum kita kinong mani blay ki ba shisha ngim long te kat bakum kata ka ba u blay uwat lani utmu ban le ling ba ka jingim ka jongi kumang ala ong ba ka jing mani blay ka ba shisha ka jongi kam dai tang ha kini ki saw kan ro jong kini ki yeng mani Ndai ka dairu ka jingat lenti jong ka jing em ka jongi ka mamana ka singi habangi mi na kani ka bakantang ka jong blay shibet kumnu ka jing dai ka jongi bat ki para beriau habangi mi na kani ka bakantang ka jong blay shibet bat habala shangi le ski kam ka jing tre ka jongi kumnu ka jing dai ka jongi bat ki para be tre lembat ngi kumnu ngi pen i yala de shakiwei kumnu ka jinglong ka jongi bat ki wei ki ong kumno sa phang jongi kabangamut ban ong kalong ba ngimla ban im baro sitayo ka jing im ka ba perkhat tang yala dia lani tang sa phang ki egi jong ni ka perthai ban bangin sa wan pat banya mani ublay kisngi sande komni ublay umman nya kata lok ba ye jende wat kita ki ba mani shisha ya u ha ka mensim bat ka ba shisha Cuba ladang akli pi akan digapor balai pi wan siang mania. Ladang akli pi balai pi wan siang mania. Bal ada ka jubab ka baningkong ka jong pi, ada ka jubab ka baningkong ka jong pi ka long ba nginyo ai na kani ka jing sakri. Ngan ong pi ba pila bakla. Pila balingo yang pinong kumno ka bakla habang wan siang ka jong blay ni kimi lenti banyo ai na kani ka jing sakri. Pila ban kali nga kumno kata ka jubab ka long ba bakla. Lok ba ngan ong pi hot ni wan ni kaban khmi lenti ban yo hindai kata kam dei kaban ingkong kaban wan chaki yang kaban tang ka jong blai
Lo bayi abang Yuan sekijing syakri belai ke jongi, kajing temu ke jongi, kadang bang Yuan ban yaro, Yuan ban pedon buram, ban aingur yu belai ringkat bat kiriung ngai baro. Yuan ban yaro, Yuan ban mani, Yuan ban pedon buram, ban aingur yu belai ringkat bat kiriung ngai baro. Nambar balu ai sengi ya ukon ujong Yesus Kristus. Ban syak halor kading pernah nakamta jonga bat nakamta jongpi, bat ai kajing pen MA nakamta jongi. Buat nengi abang Iwan sekejing syakir belai ni perkat bet ba ni long tang kita ki basu sengap ni pet nang tu ni pet ya uni ubakran nang ni no bayang nang ni ke jaka ban ni perkat bang ni long tang kumta handai lok bayen ngong pi uta unong sengap lani unong syak skor basisha umdai manga ban pi udai ublay dai mangi ki ba ai ke jing ro dai mangi ki ba ai ke jing mani dai mangi ki ba ai ya kata ke jing syakri so ublay usasko nang tai bot upediang ya ka ba kumno pat ni ai so hamta habang Yuan ban mani ublay kumni ka jing kali kam dai ba hatu ngi yo ai ni am na kani ke jing syakri Reka jingkeli kadai banlong langala ai lut nem sublay kata kajing yaro langala ai lut nem sublay ya kata kajing aingu nadu ka donut ka jongi batla ngila pendon burom nem ya ublay ngila ai nem ya kata ka burom ka badai hok di ublay banyo ka jubab ngai api iwei pa iwei ka shong hapi iwei pi iwei kumno dei tang api bala ban jubab ya kata Don ki briu ki boong mo ngi juyo sngo na por baka balang kam don jing em ka balang galong ka bayap lani ba ka jing syakri blai ka jongi galong ka badai tha kam don ka jing raham mensim lo baye yan clear pi ka ka balang ka dei manga bat mapi ka balang kam dei tangi pastor kam dei tangi temen basan lani tangi rang ba balang ladang ngimdon mengi mengabat mepi kebalang kanum don kebalang kamdai kani ka sau kendo jong kani ka yeng mani lok bayi kebalang kadai mengabat mepi bat haba pi ong ba kebalang kalong ka bayap ni ka bamdon mensim ni ka jing syakri kalong ka badat tha ka bom shirham ngihaban keli shoi la dia ngihaban yit shoi la dia nambat dai mangi ki ba penlong ya kebalang dai mangi ki bam mani balada pi ong bamdon mensiem lande badai tha ni haban yit choi la de le si dei mangi ki bamdon mensiem le si dei mangi ki badai tha ka jing syakri bat kum ta ka don kam ngi bangin yit yela de bangin long kita ki badap dong mensiem bat ka don kam shoi ngi bangin kelas wa ban ai ti lu chu blai bat ban long kita ki ba penlong ya kan ni ka balang ka ba em ka balang ka badap dong mensiem ka balang kabayalap ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Kumta lok ba it ni ya kini ki kay baro bat kumnu ngin le bangin long kita kinong mani blay ki pamani ya ublay hakaman siem ka bashisha. Kumnu ngin le kabaning kong kalong bangi don kamban pentikanai la di bangila pediang yu Jesus kum try banong penim jongi bat bau im hapo jongi. Kata kalong kabadon kam tam kabadon kam kalong bangin pentikna bangila pediang yu Jisu haga jing im ke jongi bat ba u nong pen im u jongi u im po jongi kumoong apostol Paul haga shiti ke jong u skinong Galatia kalonong ba ar khat arpho handai om mangasu handai u krisken u im hanga om mangasu handai u krisken u im hanga kanungut ngi haga ni ke por ki bala ban ong ya kata ngi mani om banyo ya kejing embam jukut pila baling ngong balai kamta henry ngan ong pi ngi mani namar ba ublay ula ai hangi ya kejing kermen jong kejing embam jukut ula ai hangi ya kejing kermen jong kejing embam jukut kejing mani blay kejongi kadai kejing mi hadien bang langet ha kejing ai kejong blay ling ba kejing yap kejong khon jong Jesus Christ kejing mani kejongi kadai kejing mi nakata kabar kumnung ilang kinong mana bilay ka besisha
Kadon kam yangi ban bu ya kapor man la kasngi banya slok bad ublay ling ba ka jingdwai bad ka bapule ka ktien ka jongu. Ka jingmani ka bami ka jingmani ka jongi ublay ka di ban mi habangi mat ya ka jing shisha ka ba ublay upan pau ling ba ka ni ka ktien ka jongu bad ka jingdwai ka mi la kata ka jing krang ka jongi banya kran bad banya slok bad ublay habangi la pedang ya ka ni ka jing shisha jong ka ktien ka jongu. Ladangim ay ka por malakas ngi banya slok bodu blay. Perkat lok be ladangim ay ka por banya slok bodu blay man lakas ngi man laka por. Ka donut ka jongi kan saring swai bat kan saring terkong. Ban nginem kwa ban mani yau blay. Ka donut ka jongi kan saring swai kan saring terkong ban nginem kwa ban mani yau blay. Ka mau ka we jing tu khana ba we u khna det u kli we temen wong ku payet. Kanu kalong kasngi ka babhatam yangi bangin duai. Kanu kalong kasngi ka babhatam yangi bangin duai. But ni teman wong ku khana kasngi ka babhatam na kamta jongi bangin duai kadi kasngi shwa bangin yap. Ni khana la lingwa. Wong kumnu ngin tip sapang kata kasngi bangin yap. Hatu dan mo na padang jongi ki ban tip sapang kata kasngi ka ban yap. But ni teman long dan uweiru ban tip sapang kata kasngi ba unyam. Day nak takadaw bangin dong kaman duai man la kasngi. Day nak takadaw bangin dong kaman duai man la kasngi. Bat kalong yang abaya pikum jo. Yim tip ka jingim ka jongi kumno. Ka banja. Bat kumta ka don kamingi. Banya slok bud bulai man la kasngi. Don kam ban pule ka ktien ka jongu ban mat ka jing shisha jong ka ktien ka jongu. Kabalai. Don kam ban kendat bat beret lut. Kita barok ki jong ka perthai ki bakejap ikan ka jinget ka jongi. Bat ka penihar ka jong long mensim ka jongi. Idon kamban kendat lut kita. Ka perthai ka ile jur bat ka mensim ka jongi banyo ka jing mani ka jongi. Ha ka jing im ka jongi man lang ka sngi ka jing ele. Ka wan nasani nasatai man lang ka por. Pingi iya kini ki sngi kham tam leiling ba kini ki social media ka TV bat ki internet ki don shibon ba ki bawan ban yele ka jing im ka jongi ling ba kini kilat. Hoat mlak ban len ba kini ki jing start jong ka juk menta mo kum ka internet kum ka social media ba ki ka long ka jing ku ladangi pendon ka hok iki handai ladangi pej par ka jing sniru ka bon bat kini ki baro ki le ban pentingit ingi bat ki ban tu no ya ka por ka jongi ha ka bangin ni mani yu blai Jiti baning kong jung yones nang ba ar khot khan riu khan yo ko na ba baro ka ba kata ka perthai ka jingkwa brai jong ka do ba jingkwa brai jong ki khmat ba jing sarong thalas phang ka jingim kamlong nu pa hane na kata ka perthai ka long ba kata ka perthai ka ya ja no ba kata ka jingkwa brai jong ka reuta bale ka mon ublei uyaisa bom jukun kumta ka don kam yangi bangin penmelien ya ledi ban long ki bariu blei kumba pol u kentu yau timothy sithi ka baning kong jong u chau timothy la nong masau khat bo nyau ba tu men penmelien ya ledi sha ka jingru blei kata ka long ka jing kentu ka jong apostol paul timothy bat ka long yanga ba ya phiru kumju bangin nang ban penmelien ya ledi sha ka jingru blei namar ka jing mani blei ka basisha kanum la ban long lamdangi penmelien ya ledi sha ka jingru blei bat Kolosai lai we ar ko ong namar kata la dala penmi lem ya phi baru kris tu wat ye ki ru ki bahaneng wat ki ru ki bahaneng ha ka ba kris udan ba shong shakakti ka mon ublei tu phin mut brai ki ru ki bahaneng ye kita ki ru ki ba ha ka khandau kata kalong ga ktien ga jong ublei ka ba kentu yangi ba ngin mut brai tang ki ru ki bahaneng ye ki ba ka ni ka khandau ba ngin wat tang kita ki bahaneng ha ka ba ukris udan ladala penmi lem yang i baru kres kapasau bat kabakadu bangin long ginong mani blai ki basisha hadia mengeli omat bangila pediang yu jisu ka jingim jungi hadia mengeli slok bat u ngila puli ka tien ka jong u man la kasngi bangila penmelin nyale des ka jingri blai ka don kamingi bangin sakhi pat ya u jisu shakiwei pat baron lampat ikiwei shakijing penem ka jong kres Habangila pediang yu jisu ngila mat ik jeng ai ik je pedem ai jung ngila mani yu ha ka mensiam bat ka basisha u mensiam jong blai unum sha ingi mengin chusong u mensiam jong blai pen khi ingi ba ngi dei ban ya thu ya ka ni shaki wei ba ki wei ken yo ya ka jeng ai ba ka jeng pedem ai ka jong blai ba ki wei ru ken yo mat ya ka ju ka jeng kemen ka bengi mat
ki nyok mat ika juk ka jing kat khu ka bang ngi nyok mat hoi hak jing ya lenti ka jongi kom ki Kristan ngin mat shibon ka jing ya ngin mat shibon ka jing ya habang ila pediang yu Jisu lok bayet hakini ki singi ki por ki mamta ki don shibon ki nong yalap ki bayalap ki baong ki nong hikai bakla ki baong bahada haba pi wan ban bot yu Jisu pi pinyo ya pinyo kaspa shibun haba pi bot yu Jisu pin IT yala de shu Jisu pin shu sok ben shibun ki jing hikai bakla kini ki singi lok bayet hendengan ong ya pi ba kamlong kumta haba ngi pediang yu Jisu nginyat nanti ha ban ngin mat ya shibun ki jing ele ki jing imujungi pi haba ngi dang yat bagani ka perthai usoitan un menyalek bat ngi nambar balai ngidang long syaka juk kaliang bat usoitan ngidang long syaka juk kaliang bat ka bor jong ka jingdom re habangila pediang ni u Jisu habangila IT lot ila de bangila mani u ha ka mensim bat ka bashisha usoitan un pelat suk yangi usoitan un ong kumnungan pelat utai mensyua udai ujonga kumnungan pelat ngan hab banyalek ting yu bat kumta ngin ya kendu shibon ki jing ngin kendu shibon ki jing le baru Jisu ru ong kamat hias nang mashpod khat bar paro te pinlong ya ki bela shon de beriu baro nak kumta ka kerteng jonga de uta badai ne haban nakut utaken uban lajem akama ka por bangadang shudep ka por ka badang shu IT thmai la de shu Jisu ki ton shibon magi polok de jongaru ki bang ni le riu blai uni ule komta nginsha keren ki breu nginsha ben nginsha ko nginsha ong bon jat henrei u Jisu ula de maham lupa yang apa je pi bah pangiyat ya kani galenti nginya kendu iki jinge hagatu ka bangala puli mene naga gospel ka jong Matius ka lonong ka bah nyau ka khat ka bah khalai teter u Jisu ru ong ba baru khat ingi bangin besut ya ka kherdap ka bakim ladang gi kwa ban laj em ngi don kam ban besut ya kan ka kherdap ka bakim ka ban lam sya ka ban em baru ong ru badan tang khendiat ke ban shem ya kan ni hatu ngi long ne em kita ki khendiat ke ban shem ya kan ni ka kherdap ka bakim ka ban lam sya ka ban em kum ta lok ba ada ngi dang im ka jing im ka ba pen sobhai ki beriu ka jing im ka ba menta lada ngi ong mangila IT la dia shau blai hendai ni le ran namar bayo ki perlok jungi ki keren ngim kwa ban pen pawi kata shikiwei ngi dang pen sobhai ki beriu lok ba kata kampat long ka jing mani blai ka bashisha Galatia wei shipo ka ktin ka jong blai ko ong namar hatu menta nga bho ya ki beriu ni ya ublay lani nga wat ya ban pensobhai ki beriu ladang adang pensobhai ki beriu ngam shimlong ushakri ukres ladang a pensobhai ya ubreu ngam shimlong ushakri ukres habangi la yaj badu blay walangi kendu ki jinge ne habala pendap ngi na ka bor men sim bakhoj u Jisu u khot yangi manong ki nong pla ki jong u ha Jerusalem, ha Judea, ha Samaria, bat syadu ka bakut ka perthai. Banduan lampat ya ki wei sya ka jeng penem ka jong u. Ar koren lai ar ko ong ma phi ken philong kata ka sithi jongi ya ka bala tho ki donut jongi ya ka bala itu bala pule da ki breu baro. Ladang ilong ki nong mani blai ki besisha ngin kup ken ya ka dur ka jong u Jisu. Ha kan ka dur khmat ka jongi ba ki wei ha ba kin pet jongi. Kini i ya u Jisu kinami i yangi ni kini i ya u Jisu hatu ngilong na em kam talok bait ka jingruai chorus lai pet na kini ka jingruai chorus ka bakhat khandai ka tu ka jingruai kong ai jing bahabre u Jisu on i hanga dur it bas nguret batlem bat bashisha mi umensi mu blai jinglong jonga tu trai hadu jing bahabre u Jisu on i hanga lok bait kanungut nangi ki ban ruai kani ka jing ruai ban longkum ka jing duai ba ki brio ba ken pet yangi kin i ka jing bhabriu ka jong u Jisu ha kani ka dur khmat ka jongi ha kani ka gospel ka jong Matius ka bangala pulis tang mane Matius nyok arpho lo ong ba na
ki so jong ki pin ithu eki Jesu ong ban ki so la ban ithu la ki dei babha la ni ki babaman kum ta la dang i ong mang i manai u blai ka mensim mar ka bashisha i dong kam ban pen i yo so jong mensim ha ka jing em ga jong i But Galatia san arpusan ru ko ong la dang i im da u mensim to ai bangin nyat ru da u mensim Ladang im da umen siam ai bangin ya da umen siam. Hakini ki por badon kini ka khlam gumni hakini ki snam ki bladap hakini ka snam lu ka bamanta ki don chibon ma ki bla shakta hauni khunyang jingpang. Hoy hakini ka balang go jongi ki don chibon ba wat ka yeng ka sam go jonga imei ipa ki para ki jonga ki persa jonga barok siyeng ki la shakta hauni khunyang jingpang. Bat ki dandu na pedeng ki khot jonga balang. Hoy ki la do no ki ba et ki ba thon ki jongki hakini ka jinghe sham ka jinghe kendu. Bat ki dandu na preng jong phi le si ki bla mat ba shakta ani khunyang jingpang bat hakani ka jing sham go jong phi ka jing shakta ani khunyang jingpang ka don ka jing shapting ha ka jing im go jong phi ba le si yok ngayap ki don ka jing shapting ba yok ngayap ba le ngi shapting hakini ki sngi yok sngoru ya kata ka jing ya kren mo ngi sngo ba ki breu shani sta ki kren ki ong ba kan don kata ka new world order Ka new world order bat kata ba unpen pau yu tau marat klau ba kum ta ter ngi tieng ngi shep tieng ka panong ngi bingin shep tieng hanrei lok ba iet ngi klet pat ba ngi de ban shep tieng shwayo blai ngi de ban shep tieng shwayo blai bat ba ka jing im bat ka jing yap ka jongi ka shong tang ha ka kti ka jong blai u John Calvin kumang hitiblut uday utu uba lasang itu ke Calvinistic theology mo hakabakan ka balang Presbyterian ka jongi ka yang lor jong kata John Calvin uong the time of every man's death has been fixed by God we are saved from all risk until God is pleased to call us away kapor ka jingyap jong way po way breu la bu da ublay bat ngi la long ki balaya da na kita ki jingma baro tat nda ublay ula ibet ban khat yangi ni hab ban so thu ya kata long ba it ngai i we jing thoru hapo ka internet kabong life is short death is sure sin the cause Christ the cure ka jing im kalong ka balingkot ka jing yap kalong ka balatikna ka pop kalong ka down but ukris ulong ka dawai lan kata ka jing penkhia ka ktin ka jong balai ka thu ba kita ka bayai ne hadu ka bakut kita kinyo la jem ba kumta ngin siyo benta ngin saya yok benta ha kata ka jingrong no ka jong u Jisu ha ka jingwan arsian ka jong u hatu ngilong na em ki bala kloy benya shem bad u Jisu bad ban long ki ba yok benta le ma kata ka jingrong no ladang ilalong kinong mani blai ki ba shisha klempep nginyo benta ha kata ka jingrong no bangim shap tieng ru tangi yat ya ka them ka sernge ka jingyam kumba u David urwai ka jingroi sa ma jong u nginam shap tieng langi ya ka tham ka serngi u jong ka jingyam hakamau ka por ba i padu i jong amo i para jong ipa ha por ba ila shitom ma ka tu ka por la khot la phone ngi bingin lech te spo maulai pangi lai lech ba ha kata ka miet la ong ban panlong jing duai tikum ta ngala keren ni padu ban kalau ong i padu aitino eladi shoblay o aitino eladi shoblay ban inja pelong jendwai na kamta jongpi ban nga kemau i padu nga kemau i hadu kani ka por bamta i ong i mak i ong mi yang ai ong mak kat baja ngala hun ngala IT eladi shoblay yung kat baja ngalauhon ngala IT le di shoblay padha kata kamit haswa bangin yung plong jingdwai kemau ngi arwai gitu jingdwai ka bang ngi arwai mane haswa bangan yang ban keren panwa de ka ktin ka jongme ngi arwai gitu jingdwai ka long ka ba shit rama gitu por bangi arwai ngi sngo ka jingdon ka jongblay padha din kata puli khendiat na ka ktin ka jongblay bangi panlong ka jingdwai padha din kata ngi semi no maulai bat i padu i sayo thia haka step ka babot ki phone ngi ki ong ba ipadu im dan shu nadu bi thia mamit yo thia suk bat men step
ikhlam kishu lok ba it ma i ila pin suk ba dublai ma i ila let banya shem ba dublai bat ila penting kenai la ka jong jingem be ila banya kendo ba dublai hatu manga bat ma phi pat ni long ne em ki bala kloi banya shem ba dublai ni long ne em ki bala penting kenai la ka jong jingem banya shem ba dublai balada ka jingwan arsian ka jong blai ka wan no mentaru hatu ngila kloi ne em banyo benta lande ngila penting kenai ne em ila di banginyo benta kata ka jingrong no ka jong blai ban let bat u kata ka jakra ka jaka ya ka baula pen kre na ka menta jongi darang impat long ngongi pi kani ka long ka por ka bamenta kumta ka don kam ingi bangin long kita ki nong mani blai ki ba mani u ha ka man sim ka ba shisha namar u jisu u ong darang ipet nak tu ka gospel ka jong Matius lonong ba nyo ka tu ka bangala puli mane nyo arpuwei arpulai ka ong u breu baro u ba ong hanga atrai u ban yo let apo ka hima ki beneng handai uta ka nyu bale ka bon pa chunga ba beneng Shibun kenya ong hanga kata kasngi atrai ngingim chimla yalap ka kerteng jome ngingim chimla beno iki suat ka kerteng jome ngingim chimla le shibun ki kambaru ka kerteng jome omda kumta te ngaru ngan ong percha ki ngam jule itu ipi khilen no nanga pi ki baju trai bamman soma lok ba yo jisu ong yanga ba ya pi kumta yo ong khilen no nanga ngam ju itu ipi pi ki baju trai bamman handai ladang ila nang ban mani yo u ha ka mensim bat ka bashisha ngilong kum tu syakri ha ka bau kenrat u ang ha ka tu ka gospel ka jong Matius no absan apwei bha me syakri ba bha bat banget tu khilet sepo ka jingpen u kenrat jong me bha me u syakri ba bha bat banget tu khilet sepo ka jingpen u kenrat jong me u blain kurku nang ta buram jong amen. Tiga por ni yo ke ban panwai no ke jing syakri ke jongi ban ngaso ban panpau ke jing songu nak mentai ke baro ke mali ban pendap akan ni ke por ban ngai scam pa bangin mi nak ni yeng ba kentang ke jong blai ngin mi ringkat bat kan ni ke jingbot ke batmai bor ke jong u bangin long kita ke mamani u ha ka mensim bat ha ka bashisha pa bangin mi om shu ki ju ki breu kumbang irung dengan mi daga bor ke jing patmai ke jungu daga jing alam ke jung mensiam jungu bangin la ban penpau ke dur ke babhabreu ke jung jisu ban le ke mon ke jungu bat ban pendon buram yu bat kunjuru bangin plapat ya u jisu shakiwei dia kan ke por penpau ke jing songu nakamenta ki baro namta ke jing penbet pembiang namta ke jing syakri ya badai ban le ban pet ke sound kini ki parlok chungi ki bareng ke video nak menta ban ai ke live streaming ke jing syakri ke chungi ke pamenta ban ke penpau ke jing sungu namta i organist namta i nongilam jing rwai namta itu ki bela ai ro special number par kamjor namta ki banta baro ki bangila yo ban pendap tu belain kur khu yingi iwe habangin mi nakani yeng bakan tang jong in mi ringkat bar ka jing kur ke jong ba ke jam patmai bor ke jong inya penwai no ke jing syakri ke jong ke ke por da ka bangi arwai lang na ke jing rwai ka balai spa sau puar na ka patmai balai spa sau puwei na ka borem pada den jong ke jing rwai ngaskar pa pai pastor jong Reverend Dr. GB Pochna ban sobha ban pelat jing da ke jing kur penwai ha mau siang bantai mensiam jong awat kan nongrim krau bayai ne ban pensyong ya ladi hawa jingyap ngam syep tieng mau siang skam utrai haba ki eryong bunjat syok ya lam mensiam suai pro artri ki khot ke jawrai ke balai spa sau puar nak batmai balai spa sau puai nak berem mau siang bantai mensim jong awat kanong rim krau ayai ne ban pen
am shepting yang skem utrai apa ki yon bunjai shoya lamen sim swai don blay apodeng kiblay akum ublay jongi ubas ngobang ban ma bas ngobrai yam jongi om junom un bak si ukam un ban isnei lakan nungirem kanejing it ublay. Trying ay ngo na marga ktien jome kabangi osnyo kani kapor. Yarap bat ay boringi bangilaban pentre kam hagajing im jongi. Oi kerkhui ki benta barok jong kajing syakri kerkhui ke ktien jome kabalabet pedeng jongi. Kerkhui ba mak ya kayeng kesem jongi nang ay kajing ko jing kia kabor kajing start ka jome. Ya ki kam ki jam ki jongi. Oi ya kajing pule ki khon ki kti. Oi nang pendon kam ye na ka benta ka burom ka jome kerkulang yang i we pi we bangidon ha ka yeng ka jome ha bangin mi no na ka ne ka jing syakri lang yemi tu ai ba ka jing ai e ka bra biang ujis kris utrai jongi ka jing e ju ble pa na bom jukut ka jing slok mun sem ba khoj kini lai ha we ble kin sa bat ngi i we pi we kum ka balang ka jome hang ni lembat ki riu ngai saudong ka perthai menta ski bom jukut ru amen.